Kaseng Hanyodrop Youth Council Central Executive Council mendagasngi kasan tarik ujelio araja arpusau kala pelat pat ba ya kajing ruai beirem au kabakhat yaki pat ba banyada ya kamei mariang kajing penmi ya kani kajing ruai kalong ru kum shibenta ban rakhe ya kajing dap shipos nam kaseng kajing ruai kalong hakasur kum kajing kersiu thia ya ka imlang salang bakan shim la kabenta ban sumar ya kamariang ya kani kajing ruai la tho de inong tho jing ruai bapau kabri u hanyodrop ikong amabel sushni dak bayar wailang bat ikong bahun marwen kajing ruai bat ka music video ka pen i bat ka kren ru ya kajing itanat ki ranap lum bat ki them kari khasi ki ba om jui ikot hakiwe pat ki jaka ka perthei u president ki HYC u ba roi kupar sanram ulaong bahaba pet ya ka saudong saukun la sakhi ba ya ki wa duit la penjabo ya ki khlau latan bat ya ka mei mariang la pen tengit ka seng kadap la kajing sngo khya ka ba khrau ban kren ya kani kaman bat ka sngo ba kadan kajing khot ban ya wer ya baro ban nei ban ya da ya ka mei mariang kani kajing ruai namar kata ka khot ya ki parado parasnam ban pun kutno ya kajing le thurmur ya ka mariang kajing pelat pat ba ya kani kajing ruai kajing trelang bat ki kaitor bat ki nong thau jing ruai kadai kum shibenta ban rakhe kajing dap shipos nam jong ka HYC ka ban long ha ka khat nyo tarik unai tu Julai ban ya kaba ya ki program ki ba fair ni ada ban sedang ngadu ke ubnai peningkong jong di snam mentang sni ke badairu ke lingku sni ke ba ke perthai bro ke wei ka rakhi ya kata ka sni jong ka bai mariang lade kata ka world environment di nakalian jong seng kum shibenta jong kini ki thop jingruai ke bangin sapenmi ya kini ki sni ni la ru pan penbiang yang wei ke jingruai yang kapala ai keting ka bai ram o lane ka bai ram o yang kini ke jingruai la shna dari lathau di kong amabel susi bat larwai lang ringkat dari kong tahun marwen ka jengmut jong kaseng ban penmi yang kani ka jengruai hakun kani kasli ka ba ka perthei karakhi yang kani ka karakhi yang kani ka sngi jong ka me mariam kadeiru si benta bakung kaseng habang ipet saudong ipet yala ka jong lari yala ka jong ka jat benriu hot nyemla kan susarong ya ka ya ki ki ba itnat ya ka me mariam ka ba itnat ya ki lum kiwa ki kshat ki thwei ki ba itnat ki ba unong bunong thau la ayang ikum ka jat ndriu ndrei ka penlong ru yang i bangin don kata ka jing songkhya baladang i bet keleng jong ni yo i ba upat benriu khamtam e kani ka jingruai ka jingmut jong jing ruai kalong ban khot ban wer ya lagi jong ki pardok parasnam ki bahayang asem ki parlok parajor ki basa khamtam e apo kabriu nyutrep ba tongin long adkar kumnu bangi pendon kam lanik e ka bangi ngile ban penjat ya kani mai mariam jong ki kentien ki badan kani ka jingruai beningkong e ki pen snow ya ka jing itnat ya ka jing yabi jong ka jing itnat jong ni ri bi ya ka jong ni hajung kapur ka khot ka wer yang ilang baro bambangi ki basyang masa kani gari gabi ya ka jongi ni don ya kala jong ka kamram kumno ban ya dai kani mai mariam jongi nilayu i ya ka jing penjabo ya ki wadut nilayu i ya ka jing penselen ya ki klau ki petap ki jongi niyo i ya ka jing penjot ka ba upat benriu ka ba mangi nilale ya kani mai mariam bat kata ka jing le ka jongi pat ka pelong bangin mat ya ki jing e ki babuan dang hakini ki banai dang ini tayo beladem ilai i kajing kita na kajing do slab na tu cyclone na du erlang hari reman kapalawan ra jika ya kajing kita ontang kepala kita tangi kajing don jing em bijongi ring lakta ru kaba ki pardo parasam bijongi kila due la kajong kajing em haki jing tua ndo ha kajing slay joki bat kum ta ter dan kalian do masing ngismo ba kala dei pon ni kadon kani kajing khot yang ni ba lembak ni kajing ruan ni khot ni wer ya lagi jong pardo persnam ni kong ba ai ba nang ni sakmat kum ngi long adkar ban yadai ke mai mariam ka jong ni knang ba kani kajing le ka jong ni kanong kta yang ni yang ni kapateng ke pamenta kumju ru yang ni kapateng ka bansawan kata kani kajing mut jong kani kajing ruai ya kapangin pelat pat ba mata kasi ha ki platform social media platform ki ba fair kam tambe ha ka YouTube channel jong maseng ba lembak kawi kajing mut bakata ka jingmut kalong ban khot ban wer lang ini baro bangi hap ban long adakar kumdu bangi sumar kani ka mai mariam bangi bat kum ka seng ni don ka jing sokhya ba
kani kadai ka sinjam ka ba lesi ka bangi pha ya ka khubor ya ka jingkhot ka jingwen shi por do personal ka dongi ba nang ni sakmat ru kum ka seng kan sala ban pulong sa dikiwi ku kijat program ba naman ni sutu baladang ni nam ya ile kum ni kumangi lale menta ban baru kata ni tim bayo ka kani ka may bariang ka bolong kata ka ba ayang ni sibun ki yo aku ka singi ka lompat ka jing tim yang ni kum kijat bendri ba nagijingja ki bengi le inang kini belajar nang hadian jongi ki pedang suja ki isi bateter nimkwa kini kinang yeja nang ni sakmat ru te kata ki belat don benta ni ka jingruai ka longi ba ninget ba ki kentin jong ni ka jingruai ki long ki jingkhot ya ki parado persam ki longi batung ngin simkhya ya ki benta abai dei bat kamai mariam ka longi ti akani ko por nga IT ru ya ikong amabel susni pi batai kendiat syafang ni ka jingruai na ba dei ba ibat thok dan ibat thau dia kan ke jingruai jiketu ya boro hindi batlong ki pasikya ban berkhakia kubro ni daya gamariam ban ki jing ai bangor changka ki ngawel ru ki boro aru ki long ki bale ko okta ka ki ki sen ni jongni de hani do ki chaka pangidam shino ni de bagin de batlong ki biru ki ba pathare ki nyot shiki sulong ni de ban pinjabo ki ukiwa ban India ko pathare ki de ki se de ide kam sumar yeki de ngwa ro ban kutu ma ki batlong ki pasikya ban stang do ta kanamba ki pateng hadim kabul ki yo ban so kepsan de kaksi kapadia kaji papat kami dia tep trai ka tho shapam karukom im kajat pendrio jogi kabe jang pa ban kamaria de nagani ka jingwai ka karben pagi nang sngap ki jo jingdoi ko paseng ka shipkhya ban ainik si batura me ka mariam ban ki jing ai jongkan la karben pagi nang sngap ro baro ki shim ban ki bod ya ka ka pagi jingwai ka kren ka Habangi pasyaman ngedyang Daptang jengker kungiok diang Jing ai mariang om la panyo Spak bak hangila ai klem thau Dongin ya bu ki jengkeli Ni sumarham ni em yaki Jing ai ni pendan kam kumno Mariang ni em klam thau Kiso samai ha ida Ismi imit uslap kal Kaspa wakro mariang terwa Itung itep ki waper Kam wadas dang chimkia Wo sumar kuj wau ker wau da Kut lang waro kon bay rupau Yay to yay lat to ya pen kedau Bay ram au Kat wan yu hun upen Yaki sodam sukun Ram au Ki jing ai ba gerbang Om dan spa ban siu keliang Kita balik pun rong ki Haki pentabat haki kpe Ki kena rekia muja Harong kot ku di ki pe